Acting Chief jong ke hima sora uba menjur lang majau lembat ki menteri jong ke hima kenthop lang ki dukot ke executive dorbar ha ka arpau terek ujemang kila yo bani kendo yu chief executive member jong ke HADC uba Winston Tuni Lingdo ha ka jingedon lang UEM jong ke elaka uba Danzel Chen bani keren ni ki kam thung sim habaya day bek hima sora hadin ke jingi kendo bat UCM lembat UEM jong ke elaka haba persyang bani keren bat ki nadu acting chief lembat ki menteri jong ke hima kimshim latre bani keren AA bat kilat pathai khubor kumta na kaliang kilat pathai khubor kila yo bani keren bat UCM jong ke HDC ubalaong bakajingwan ye kendu jongki kalong bani keren haba ye day bat kam sanat yusim bat ban pensyai halor kajingjit jongki yusim bana kaliang CM ula pentip bana kaliang ke isi kala pensyai syaki bagi kwa baka kam kade banyat bet kumbala lagi keren ban banyat bet de ke election namar ke jingdon uwei pat uba kwa ban ye kun ya kakam pat ula ongru bana kaliang jengki kidang abet ya kakam bo acting aim un pendep ya kakam bala betha syau ban pendep kamtam habe dai ban penbet ya ki electors Kajingwan jung i acting chief mentan bangi kendo kadai be halor katu hi kanong rim baki kwa ban pensyai ya ka jingbom yo sanat jong usiem namar baki ong ba kilarai da ka executive dorbar ka jongki ban wani kendo ingi ban kali ka ika jing penslam ka jongi ti na kaliang ka jonga ba i em in charge ka be dei pat ka ilaka ila ban biang ka ju hi kumbang ila jukren ka por ba ngidang update ya acting chief ba in pendep ya ka kamram ka bangi pha na kani ka office ko jongi ba in penbiang ya ki electors ti kata kadi ka kadi jing kadang don ka jing sa teng na kaliang ka jongi ba in penbet ya kita ki electors ti na ka liang ka jongi ila ai ka assurance mentan ba in pen state ya ka kam ba in la ayo ya kita ki electors in saya ya ka kam ko ba dei ber ka suara syakamat Bakit na po saya kasi menjadi penbet. Kapor tinggal ong yaki man nakaliang ka jongki kinbu timeline bat ki badai bat ki kur na ni bat ki menteri ni te namar ba long ka proses ka kamlong lengdi kat kum kajing sotho jong ina mal pihak ban replace ki hak ban lech ki kur ban yo ek recommendation jong ki kur gini kita prokhait ti specifically kam da don ek timeline hendring i ong yaki kat ba ki la ban pendep kloy kadang khamba ti specifically ka timeline ni khambu hi yaki tang pada ka syong haki pada la ki la ban pendep kham kloy ni la ban pendep ka kam ha ka bide bat ka hima sora Una klang council kan pelong de election jinggit Hoi, kung mangila keren do kini ki benai beladap, mangiha benle bet daka election, namar mangila adon sebagai candidate melawan ban apply ban penitu di nakaposh kapor ya tai ka digaju comments ka bangi ngila ai siki pa ba no song snong ka thai ni masuk laro bagian sotu bangi ha ban rely bet ka natural justice la don menu bakwa ban wan chakmat ban khun ya ni ka khet juga jinglong sim thi tingi ha ban ai ha bai chance bet ke atau kalong jing sha bu to ba PCM dei shu to nong song snong jong ta ka hima so rabat nun ge khun ti election rang kam don hok ta ka ti jong ta ka hima so ka log jing sha nai keren ni kita namar ba mo ngi na kalian zuko office ngi le kat bangila bangin ya penbet ya ka kam ti kata ka bom hok ti ka syong haki ti kata ka pen kenya ka ti ka dustur giru na do singi ka basdang gila ong bet ba ka datang ka procedure labs ni kam ya keren ya kata ka ti ka dustur ni rely bet ya ka procedure labs kumno bangin ni penbet ya kata ka procedure labs ka bai dei bat ka ni ka jinglong jong ka hima sola bat ya kata ka jong ka jinglong badai ne bom dei jong ta candidate te ni na kalian jong district council ni numla ban determine menta ni hak ban pet iki kot kisla da wan ban bu iki kot kisla shani hadu menta ku mangila ong na ka pos ka por ba ula don candidate ula wan bani kendu i am in charge ngiru ba udon kata ka jingtu ban yele ikani ka election ban khun ya sim sora tingin ya ai lat namar ba kadai ka kalenti kata kalau natural justice mo mangiha ban ai Ba tu ni na mahantu lisi nalor kan election na hatu ni bal ay walam nang daw acting chief ki menteri dan bakit khadu isi barbar kadang try gajing ajimut nagaleng ki menteri bat isi barbar ng prima long pi ke kam da dei ka jing ai jingmut long ki shukwa ban bangin pen scam na kaliang ka jungi ka district council ya ka communication ka bangin ai ki na ni shakhmat kan long ka ba ka daga jing tho ka ba kiru kila ban bu record sa ka office ka jongki tina kaliang ka jongi ringi smudai hi na ma ba bro ka tu ngila shue keren daga khtien ngila shu batha e ka kam ka ba u acting sim ngadu ka sngi ka bangi ngi thungi i ku acting chief ba kini ki kam lai sautali ki ba ha ban pendep ka ki no
ti menta pada la kat kum kejingwan ke jongki ha bakila erai ti kwa da ka jing tho nangi ya ka lenti ka ba acting chief acting chief de manshim tingi rungi ya ngin sapet kini kini singi ngin sa ai ka badon kam man ai ha ka be de bat ka kam jong ka hima sora